Boniphas Bakhuid, udai uriu NIAM bat ulengdo haka spa snem kabapra. Latip yu kum Apostol ke Germany, namar ki kam missionary jong haka tegari. Ulalong ru unong hikai ubapau nam bat unong yalap ubat tibet bah. Lakha yu Boniphas Bakhuid ha England haka snem Henry spa prapau nakalong ying kabadon buram. Kakerteng baptisma jong kadai Winfred. Nadu dang red, uladon kajing sngow bala khot yu sya kajing im riu NIAM. Uju yo sngow barabor ya kajing yakren jong ki kat tu kat ni ki riu NIAM ki ba im haki monastery syapang ublay. De kita ki jing yakren ki ba uyo sngow ki bala penslur yu ban bud ya kajing angnut jong Wat la kalong yeng jong kalong kabariu blay, hendrei ki la persya ya kajing terang jong ha kabandingkong. Kinget ba udon ki benta ki ba kam kong san ki ba uha ban le ban ya kajing let ban long uriu NIAM. Henrei Boniphas Bakhuid ula yaine ha kajing angno jong ban long uriu NIAM wat ha pedeng kita ki jing persya ki bahaye. Kat badang yad ki por ukpa jong ula menjur ban ailad yu ban bud ya kajing im riu NIAM. Nang ta la pha yu sya ka wei ke abi ne ka seminary ban lech school. Ulong uba start bha bad uba kiu irat ha ki jing puli jong Hadien ba ula pendep ya ka jing puli Boniphas Bakhuid ula long unong penyat lani principal jong kata ka jo hi ke school ha Winchester. Ula long unong hikai uba tibet bha tang ki khana school jong ki thrang panyo jing hikai na henrei ki wei ki bana shabar jong ka school ru ki thrang kumjo. Lapan kentang lengdo yu hakerta kabalai paus nem. Kum ulengdo udon kalawe kaba pernai banlong kum unong yalam ya ka balang kamtam ya kitu kibakren ya ka ketin English. Henrei ublay uladon kijing temu kiba kambha na kabenta jong Kado no jong Boniphas Bakhuid ka scam triang hakikam missionary. Ukwa ban pendan kam ya ka sap ya lap jong ban kring ya ki breu syau Chris. Boniphas Bakhuid bat ka tu ka ningut ki paralok kila lech sya Netherlands ha ka snem news pa khanri. Kilawan pai no sya England tang hadin ka tu ka ni por namar ki jingya kan at ha ka san perthai ha ka tegari. Ha ka ta ka por ki riu NIAM kila persang ban penlong ya kum unong ya lam jong ka kunhon. Henrei ulak kentat mardor ya kata ka jing turwa jong ki. Namar kani kan khanglat ya ki kam yalap bat ki kam missionary jong Boniphas Bakhuid ula yo ya ka shithi na upop Gregory. Kaba menjur ya ki jing temu jong bandong missionary. Nadu kata ka por latip yu kum Boniphas ne Boniphas kaba mud badan bok haka ketin Latin. Boniphas Bakhuid ula letno syahese hakaba uwei upara missionary jong Wilbord ula ban hikai yu ya kilad kilenti jong kakam missionary. Ha England kila persang ban penlong yu kum unong mi bujli jong Wilbord. Henrei Boniphas Bakhuid syam kwa ban sa tang hakaju kajaka. Kumta ula mi nakatekari bat ula kelalong missionary bakrau. Ula penslur ya ki paj riunget ki bam da klan ka jinget ban ya so obat haka jingya lap ya ka gospel. Bat ula penkela ya ki do not mau jong ki babon. Upop Gregory ula thung ya Boniphas Bakhuid kum bishop jong kari Germany bat ula airu ya ka shithi shaki borsen shar ha Germany ban itho ya ka jinglong bishop jong Kane kala penlong ya ki Franks ban kular ban ai ka jingya da ya bat ya ka kam jong Boniphas Bakhuid ula yai beteng hakikam missionary hakeleng kari Germany. Lakan tiu ya sya kerdan archbishop bat nangta sya kerdan apostolic legate nong mi kmat jong upuk. Ula tei bon ki yeng mane bat ula pensluru ya ki babon banlong ki missionary. Kum apostolic legate ula bat ya ka borsen syar haka balang bat ru haka kam san perthai ne ka sorkar Jerman. Ula pendan kam ya ki ne ki kerdan barok
ban penyat seprang ya kam missionary jong u ban kring shu ya ki breu syau kris. Hakas nem news pa san puwei u Boniphas Bakhuid ula sya penyap rengkat bat ki para missionary haka por ba ula dan ka jing tmu ban a ya ka sakramen jo ka jing pen scam ya ki breu ki ba kelak kristan. U Boniphas Bakhuid ula long uriu khut hapo ke balang bat la tipru kum u Apostol jong keri Germany. Ablay lengba ka jing shit hem jo u martyr u Boniphas Bakhuid u bala kring ya ki babon ki mensim syami. Ai bangin yo ka jingada na uta u bangi kan mau it ya ka sngi burom jong u lengba u trai jong u Jesus Christ u khon jong me u ba em bat u ba senshar lembat ka jinga selok jong u mensim Bakhuid u we u blay junom la junam.